ka ne ka dei ka khro khobor ne ka jingtho ka bau persang ba jong ka VP bal pan pau haga ransan a WhatsApp jongu baru blong kum ne kam mentoi pan ya kenjik kenjak pandang ilayo iya ki baro ki bal pau perthei manta hakri jongi habala bakla haka shong kha shong man ki jing lane jungma kin mi be ka ba phala ka long baki kethei khasi ikhamla bansha ya ukhla bani upara khasi ya ukhasi tangpher kaniam ne balang la thlia kan ba ya ukhla pat da bodur ble thau ha kamra thia ro biang khang bam do masiro biang kalaniam ro susuk be ladan kam ban penrong mensen ijaj benriu haki khon kenthei bat chenrang kumjo khanang bangin la ban penkut iya ka shongkha khle lamdang ila ban pso iya kane ke jikai te kan don ke chungma ka bakrau iya kalawe kane kade ka jingtho ka ba pursang ba jong ka wipi ulo persat yangi hakabede ka jing shongkha khle ki kenthei kasi hakane ka ri bi it bathon jongi kubleshbon